khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Eastern West Khasi Hills ki la ïoh pdiang ïa ar tylli ki jingujor lane FIR ha kaba ïadei bad ka jingjia ha ka shnong Umthlong ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew. Mynta ka sngi ka 4 tarik u Jymmang, ki pulit ki la pyntip ba ki la ïoh ïa ka ejahar na ka liang ka khynnah kaba la kynnoh ba la don ba thmu ban bat bor ïa ka, bad sa kawei pat ka ejahar ka dei na ka liang ki bahaïing hasem jong ki arngut kiba la khlad hadien ba ki la shah bom shah tied ha u paidbhur ha Umthlong halor ka jingkynnoh ba ki la thmu ban bat bor ïa katei ka khynnah. Ka ejahar kaba nyngkong kaba la ïoh na katei ka khynnah ka dei ha Mairang Police Station, case 24/5/2024, bad la ai ha ki kyndon 376D bad 324 jong ka Indian Penal Code. Ka ejahar kaba ar pat na ka liang ki bahaïing hasem jong ki arngut kiba la khlad ka dei ka Mairang Police Station, case number 25/5/2024, hapoh ki kyndon 120B, 302 bad 34 jong ka Indian Penal Code. Ki pulit ki la pdiang ïa baroh ar tylli kitei ki ejahar bad ka jingtohkit ka la ïaid.